ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Dubat behi arai kut nga hadu bakut kisngi kirta la me banch gay mar ekwa lord habhin habha marle ngat don ya ka music video jong ka jingruai do bat me ya ka bala ruai do samla lumlang lapang ka samla kinteulin mau phnyang usamla Alan Donald Sinkli mat ka samla badari bhan nongshli an supply pa ba ha ka live photorik ubnai nailor arajar arpuai ha ka YouTube channel jong ulumlang lapang ha ka por san bache janme Hagani ka music video le shimbanta da ka ilap diang hun bat ka Grace Mary Wardkhar bat ki nongshat pat kilong ka samla Sarlin Maulong bat ka Anisha Emle yakani ka music video la direct da Rocky Lan lalu Mar ekwa lord habhin habha marle ngat don Ching itu me kaba chicha hanu jamna bakai kata Jo bale sar kerleng birthday kai kani mar Dubat behi arai kut nga hadu bakut kisngi kirta la me banch gay mar ekwa lord habhin habha marle ngat don Ching